kham sui yang akiong pitang supet naka parti PPP ngin wan man jerok skor ban ngin rak lama yang hakayeng jong pia po kensi kat kata ke jik ie ke bagi pakda kila ai ke ke parti kat ke jing kersan jong pak jong ke ri ke jongi kila ai ke jing syane haiba aden hai Dr. Baskham kumno mengikem di singil shu petno dan ngin ceklan o ke parti kamdan kano ke bakum kata hak jelang gemelang himen nang mencisi barok ki MDC ke lawan lot lain no de MDC jong ke melir namar ba imran hak peneng kamet ke bakot ke bakia wat MDC jong ke mau kurman ke baki barok pilih keren ha kelami ke bawah sepang jomu ulah don lang bagi hak tu ke jelang bat hak dor balan ke session ke barang sudah bro pia baik lembaga ke YouTube lembaga news channel hak balanan ke jia tai ni peneng jongi kalian sensar bak kalian persya baru ki MBC juga BBP kelayang rangba kelayang dah kecing teli baru MBC juga mau keruat ulayang berkersan lem ini iba strong ibrang chairman berpenyak yang terbar UI kata kumtang aku batong akan kapor yakin ang kersan kinong tray juga parti kejongi wanum artatin yang ikum ki MBC ngidon ka parti ka bari ka kedop yang i ngidon dia presiden ubah seneng ubah kerau yang i Presiden uba PNI yang kita kejing bakala kejungi ulang kamu kupa ulang kamu hummen na kamta jungi gila lagi MBC baru ngidang lagi berang jok ya ke election na kasin ka baning kong bakum mangalang pingan bang sijisin ada amdai bangiyale na ka BPP pinam UI yu bak powal bang yang ne kum MBC kum nangin haram ya ka parti ka bakum kata kum nangin klet no ikinanyalam kiba betul lenti yang ni hagan tiya ke jongi ni elong siteli ni dak de kejini ni arki ni soha abang i kita ki message kiba mi di social media ni baro ki MBC jonga BPP ni share ni share ki ni so tanat ramdan kanono kejini her jengmot nei baro karetan ka boy kejing penthame jong kita kiba persya ya ka BPP kiba temu banyak bakala ya pi kumtang aku abat ong kan ke pori kinong kersan juga BPP yang sekarang makan nongrem ke BPP kalau mi dah dusan ajar akuai kampak sama kela yang tak nongrem ke jongka panon ra yang kata kajing sisar ke bakut banikai yang kipat ba yang kata clean politics banikai yang kipat ba banyak yang kata kalenti ke badai kalenti kajing sisar bat kamtam ke banyak kata kalenti bagin ai ke jing syaki ke bahok ya pi ki pat ba jong ke ri ke jongi kata kali makwa ban kren kali ke por Joshua by strong by Dr. Baskham gin ai ke jing kren kandiat na syuka ban penithu na kalian jonga nagam tai Dr. Baskham kena ban yo bon ke por ban kren ya ki mat ya ki isu jong parti ke jongi bat kumjuru nagam ta ki wei pat ki mat ana itu ya Dr. Baskham na dukisnam arja shipau khatwai ter kali kesenam maka jor bha ke yaki bandawa ya ka inline permit na to kapor ngalong umu don kila pasai kubor bangile awad ya kibriu mano na plan kiri champagne jong ke ri ke jongi ke bakham tem ya ke jing trekam jong ke ILP ke bakham snotu ke gijing bentoy bangilio na ke inline permit bak khmat jongi la ai ni ka kerteng jong i Dr. Baskham marbo kumta ilalong samlarang ba lalu kita kisnam kiba tiap ha kiba tho sapang ke inline permit nalo kataru untang ba ilong unoy kay yang tay poskol ba nehu ila simentaru haki seminar haki workshop kiba pelong haki board gibenta jokari India itiap ha ko unoy kay sapang kapuli kaputi bat balai bakahiar kapuli kaputi hangani gejala ke jongi banyak keren ini sepang kesanyi masima ilong menuhikai aka subjek political science kumta ngasno kani kepor ngasno sarong banyak dan betalang badi akani kerensan ban khot ban we pi kipat ba ban ai ke jeng kersan nak mata jogi kenang ba Dr. Baskham inyo ban betangi ki kaum ki ba Dr. Riki Sengkan ile inono asiten por ya kita ke jeng trekam ki babur ke jogi dei Dr. Baskham ibadah nasenda yang Dr. Riki banyak sandur banyak pengkere yang memorandum
banyak pengkhianat yang kimat jindawa kibat ai syate ke sarkar se Delhi ban ai syate ke sarkar ke jela meflea nga ngau na ke baskam hakani ke por ba anam dan kiwai pat ki candidate negai pat ki parti kiban kham tep kiban kham yoi kiban kham sotho ye ki kam kiban sateng kiba ai Dr. Ricky Singkan impat simlale dai i Dr. Baskam Barbo ibatip ye kita ba abangi sotho ye kita kalau ngono ka jika por bangin ai ke jing kersan ban dang ye ki kam ki basa yang Dr. Ricky Singkan da ke mangi ai ke jing kersan na kam ta ka Voice of the People Party kum ta nga khot nga we de pi ki pat ba ki ba i jong kan ka snong mo nai bangin ye trail kat barka party ke jongi banyak trail kat bajong iba John basa moy bajong iba bat bajong jong baya bat ki pa kinongalam nang ne na pa mairang bat niru ki badal lang hapa Eastern West Castle District dia trail ringkat nak ta ka mairang mat ka mo thar sha bana pan khlan chu ya ka party bana pan so chu ya ki pa ba hake bade iba ka jing trekam jaga Voice of the People Party ngasno soro bangan yang ka ne ka por bana do bana phone ne bara seng ya ka BPP nyempat semla kela yang tak nong rem ke jongi nyela ya like teli ke election MLA MP but MDC nyem semla kela yang nong rem ke jongi nyem semla hikai bakala yang ki patma baka BPP ka lek shaka election gamda don kam kata ka jing penan kam nya ka pisa kembali ke parti bak dai kene ka bangi ya yang kita ka lenti bangi yo e ka jing kersan nak kawai ke election sekawai ke election ru bak ngadon ka jing nget ka bas kamru bak ne ke election siteng samai ru nginyo i ka jo ka jing kersan ya ka jo ka jing bak ka jo ka jing syaya ka bagi pat ba jo ka ri ka jongi kira ai lagumta ka parti ka jongi te sai se na ka por na ai kublai e soda jo ka snang parlok abi itu ba ya pi ki pat ba nang snang jangan ke senang mau naik berkem juru ki melawan apa orang mang berkem juru ki senang ki mamajan babi ai mesti babi yang lang bagi yang kena kapor baka kelemat ke mamata sai sen pat ai ki blai pi baro ubai ko ku pi ku blai subur to ku blai subur ne ma powel nam taki ketip ji bersai ki jopi tam si sendang ngan khot na iba strong pillar belum i sama jaga ke ICDC ban ai ke cengkran ne po Kulai Sibun ya isodar jaga de kesnong monai ba prosperous marboniang iba penia ya ketika jingyalang ha ketika janmet tega janmet sisa kalam kabakrian na kaliang jongar ngandam penkran ngandam penjerong ya ke jingkran namar ba kapor kalayaan tengai kuble ya kini ki reurang ba ki bayadan lang ha kani ka janmet ki ba kanthop na do i Dr. Baskam ibalong ukur tong na kunta kani ka MP ka Salong iba Powell Soklat ibadang sudah ba ya ka jingkran iba Grosper untuk yang iba dai treasurer Jong ka party iba John basayo mai bat kiwei kinoyalam Jong ka party na kiwei ki constituency bat nang ni na Mairang constituency show te khamtam ye phi kilong pa kat ki bedon nei ha kani ka janmit ba pilayawan bat snap ya kai ka bangi ngidon ban persngau sepi kum ka party di wan hangi om tang ban wan ba persngau ye pi sepang ka election anrai kum ba pitep bangi kum ka party ngimda stress lane ngimda yakrane sepang ka election anrai ka ba kongsan kabaka Voice of the People Party kaleng ban persoto yaki matrekam jongka bat khamta me banai jing hikairo yapi ki pajba ki nong sang snong haka bayade
bat ka sensyar khada ngais kam bon na phi bila itu ya ga mansua ha ka bang awan seni awan kumunong hikai jangkane ka school Jidor Singh secondary school rengasu kuman bamenta ka janmit ngayo pan wan pat hangni kumutau nong Thawan hapo district council banrasu kuman sikadaya ya kabangan yo kejat biang hadirin pengalaman mensyam senam haka baka school Jidor Singh kalapulong ya ka school sports meet jangka mensyam senam alayo banwan hangni kum UMDC bat kani kadai kasian kabar bangan yo kejat hadian bangalong MDC bat kado kemensiam kadap daga jingman namar ka snong monai kamdai syu kata ka snong kabadang long nongwei hare ka snong monai kalalong sibenta jong ka jingim jonga kasnong monai kaladon hakadonut jonga bat kaladon ro hakijingmut kijing purkhat ke jonga namla dalilai banklat ya kiai ki bangamat ya kiai ki bangaya kendo bat kham tamme ya ka jinglong ka basmur bat ka ba jompi kum kinong samsnam hakatu kapor ka bangadan komunikai kalayo sisa ya ka jingit naduki kenaret kisamla kilongkmi kilongkwa kumjo tekadai kani ka jinglong jongpi kabala penek pensa ha kijingmut kijing purkhat kijonga ha kabayadai bat kasnong monai tegangai skam baha kawai kasingan yo banwan bat yo kejat kerpang omkum ha ka public meeting ne ha kinu ki rensan handrai ngan yo yang kabangan wankai mangan yo banrung sasisian man kitliwing hakane ka snong kabaye ke jonghi te kublai sibone ya kane ka jingit ba ka jing snor mersiam kabapi pilaya nga hakata ka puar kabangalong kumunong hikai te kandiane kumbangalong mane ka party voice of the people party kadai ka way na ki party ki bami ha kane ka jalla ka baye ka jongi bat ka jingmi jongka kamde ka bala shumi da ka way pat ka jingmon lane ka shumi nang no re nang no andai ka jingmi jongka voice of the people party kadai bakadon ya kadawa bat ya kathong ka bakongsan juga kum ka party hapo ka jingyalam jongi president jongi badan milar basayumon kontrol biai Dr. Batsham Marbo i Dr. Ricky badi Dr. Karachan bat kiway pat ki members iba grosparo ibaledon lengkat nadu por baseng haka jingmut jongki kalarung tang kawai haswa ban form ya ka party bat kata ka jingmut kabat syai ka jongki kalong bangit lakumno kumno ngin pensoto syakipat ba ngin pensyai syakipat ba haka bayadai ya kata ka sensyar khadar bat kata ka sensyar khadar lese kalong ka sensyar khadar ka bak kamper na ki way pat kijing purkhat jang ki seng san hima ki badan haka jala ka bi chami namar ka de ka party la seng ya ka da ka way ka jingtmu banwan ra ya kata ka sensyar khadar bat kata ka sensyar khadar ka balong ka jing sensyar ka bakhoj bat ka basuba bat ka badon ya kata ka hok bat ka sensyar ka bakhoj kata ka dei ka jiang not ka ba kinong yalam jongi
ha kapor baki seng kila don ha ki jing mod jing pokhat jongki kila seng ya kene ka parti om ban kwan ya lade lane mat kamai ya lade lane ban le kano ka bantoy ya lade Andrela seng ya kene ka parti ban wan ra ya kita ki jing mentoy ya ki baki pai ba kila ang nod baro sikata ni tips kam bau pai ba jong kari kasi jantia kila yo hi ya kita ki jing sanshar jong ki wei ki seng seng hi ma bo per ki blak don ha kene ka jela ka jibbe ke jongi kila ya telun rengkat berkata ka sanshar khadar nado kapor bangilayo jela andai kat barang ya kisnam kata ka sanshar khadar kabaki ki ang not kam shumla urlang badai kene kala pelenga kala penpisah ya upai ba jong kari kabaye ke jongi badngas ngongo badai hakum kene kapor lami kene ka voice of the people party banwan ra ya kata ka jingkarman kabaki pajba kilado ya ka jingshania bad ka jingkarman haki wei pat ki seng san hima baper namar ka nongrem kabangi ngiyan kum ka party kam don da kawai pat kanong rem jong ka party kalong ban pun kelador ban thau thumai ban wan ra ya kata ka sanshar khadar ka bakhoi kata kadai ka thong jongi badai namar kata ka daw kumbala kran ni ba pawal na syakman ngingila yang banyale ya ka election klam kanu ka jing penbie ya pi ki pajba lane klam kanu ka jingai da ka pisa Syra ya pi ki pajba Andai ngila job kani ngila yo ka jin shania na pi kum ki pajba kata kadai ka jing sanshar kabangi kum ka voice of the people party gi kwa banra naman ngi sutho baka jela jongi dalilai ka nampoi sya kata kathong ka ba mga ban mapi ngiang no lada kata ka sanshar khadar kamdan ya kata ka jing sanshar ka bakhoi ka basuba ka sanshar ka bakhoi ka basuba bangikran kam deisho ka ba per lane kam deisho ka balong nongwei ha ka jaj benriu kasi jongi balai ngong ya kata namar ha ka jaj benriu jongi ni danya ki darbar snong badya kini ki darbar snong lapnya da ki sodar lane ki rangba snong badha ki por ki pamensua nanod banong bakini ki darbar snong kidang danya kata ka jing sanshar ka ba khoi ka ba suba badai namar kata ka daw ki snong ki thau ki shong sok ki shong shngan hado kata Andrei hadien bakane ka sanshar khadar tabala yaj light no nakane ka hok bat kasat nilamat ya kini ki jinge ki baper ki bangia kendo ha kane ka jok ka pamanda ka sanshar khadar paiba kala don hakasnam jamu khasihi nado handai kulong kuma namaria ka dorbar khasiro la sanshar da upaiba ka dorbar kanong la bantray kam ladau paiba jong kanu kasnang uyadon benta ban rai lang hakino kino kijing tray kam badai hadien bau paiba ha ka dorbar laya rai balaya menjur lang lala ban pentray kam ya kanu ka matray kam ha kasnong tedai na takadaw ka sanshar paiba kam deisyo ka baper ha ukasi Andrei kane ka sanshar paiba hau khasi ka sedang bankala haden balawan kini ki seng san hima baper maka jingwan jong kini ki seng san hima baper kila sedang bankala dorna ia kata ka hok kasat
kabangi ngidon kabangi kum ka judgment riu ngiyang nado hendai kulang kuma badhaba ka hok kasat kam dan syo kalam mi kajing ya kaja kalam mi bon ki ai hakishnong ki thau lane ha ka sansar khadar ha ka jelahi baro kawai Today namar kata kadau ngi kum kinong yalam bat kum ka voice of the people party ro ngi sokya hado kata habangiyo I bakane ka sansar khadar jongi kala sedang ban kedat na kata kalenti ka badai ya ka ba ki longswa manswa jongi kila seng ya kanong rem Dai na kata kadau ngi lami sa si sen pat bangin penyeng ya kata kadau ba ya kata ka lenti ka ba ulang kinyi jongi ula seng ya kata ka ula seng bar ula sender ya kata ka sensar khadar jongi haka hok bat kasat Dai namar kata kadau ngilayat keleng-keleng ban pensnuto syaki pajba ngilayat keleng-keleng kishnong ban pensnuto manai jingi kai api ki pajba baka kata ka sensar khadar bat ka ka kamram jong pi upajba pidan ha ka sensar khadar ha ka ne ka jalla ka be jongi ladangi akran kalong ka basuk ba ladangi keliro kalong ka basuk ba ka kata ka sensar khadar Bo nangingi step bat ngisutu baka sensar kadar ka sulong baitek bangin jed ya UMLA ngin jed ya UMDC bat ngin jed ya UMP kata kalakut kata ka jingya don benta jong pi ki pajba hanai ka voice of the people party kong ko ki pajba pidai ban soto Bahaden bapila jed ya UMLA ya UMDC ya UMP rokomjo kabor jong pi ki pajba kampat kut namar ka sensar khadar pajba habang yang sensar khadar pajba kabor boro kadai hapi upajba kamut tang bapila jed ya UMLA UMDC haden bakila job Bapila penjob don buram yu kin le kat bamon lane kin yaj kat bamon ka voice of the people party kamlah ban le kumta ka voice of the people party hado menta wat hadien bangila job kum ki male ngila job bat kum ki MDC ro ngila job kum ki MP ro hanre hado menta nginang yai don nginang yai rengkat ban upai ba namar ngingi kwa ban pani sisa baka bor jong ka sensar khadar kam dei hangi kinong mikmat kadai hapi upajba namar kata kadau ban wan raya kanu ka jingkela haka sensar khadar lada dei hasnang lada dei haka jela ka bayi ka jongiru kam dei ka jingkela ka ban wan na MLA laneu MDC laneu MP ka jingkela barabor ka dai ban wan no pajba upajba ha ka sensar khadar pajba udon ya kata ka bor hado kata ban penkeladur ban thaudur ban wanra ya kata ka sensar ka khadar ka bakhoi Baro ka jingkela ka sensar khadar lai bor ha pi ki pajba namar kata kadau ngikum ka voice of the people party ni wan ban pasuto bat ngi yai kentu ya ki pajba ba pin long ki ba pengor pin long ki ba yai don benta na kapor sya kapor ha ka ba dai bat ka sensar khadar namar demokrasi gang kumno demokrasi kadai ka jing sensar pajba ka ong kumno hakaktien pareng democracy is the government of the people by the people and for the people kamot ka sensar pajba kadai ka sorkar jong upajba da upajba ya upajba kata kadai ka jing patai jong ki start ki bayad day bat ka sensar pajba
te hang ta pin su tho am shem la ong kata ka sensar pa ba ka dai na upai ba ya ki MLA na ka penta ki MLA ne ki MDC am shem la ong kumta la ne am shem la kran kumta Harai ka sensar pa ba ka dai ka bawan no pa ba na ka penta pa ba bat na penta ki pa ba na kwa ba pinso tho ba ya kata ka definition lare ka jing batai ba plan de hanta ka bor jo pai ba pinso tho hado kat no kata ka bor jo pai ba ka long ha ka sanjar khada lada pi upai ba pile bom sunyo lada pi ko mo pai ba pile bom ken snap ya ka sansar khadar hang ta ken kita kin nong sansar ki ba pi pilajet kin yo ban lemon ki yo ban yajman ban kila ban le kat baman ye pi han ringi kum kin nong yalam jong ka voice of the people party ngi so tho ya ka sansar khadar ba ka de ka jong pai ba na ka mentau pai ba na ta ka daw ni yai rengkat badu pai ba tadai na mar kata ka daw banwan ra ya ka jingla ka shong ha kakti jompi iwei pa iwei ni dai ban kan mau habangi em ha ka ne ka sla purthei habangi em hang ne ka jingla kan wan ha ka long hieng jompi ka jingla kan wan ha ka im lang salang ka jingla kan wan ha ka sansar khadar rum jo kane ka jingla kan umla ban suwan ban sutelep nang no re nang no harai kane ka jingla ka dai ka ba mapi hi pi pelong ya kata ka jingla bat ngaso bandang hang ni ya pi ki pai ba nong song snong jong ka mau nai bro ko wei ka jingla ka ba kum no pi kum ki nong song snong pi kwa ha ka ne ko por ka jingla ka ba kum no namar la ngilej syasar ngilej syakendang bat ngilej syano syanoro ngiji yakran maya kata ka jingla ngiji yakran ma bangi kwa ya kata ka jingla bat ngapat mentanang ni ngakwa ban keli pi baro ka jingla ka bakum no pi kum kinang syang hani ka maunai pi dan bat pi kwa madonar teli ki jingla ki ba pila ban le hato ka jingla ka ba pi kwa kan ya dai dornem bat kata ka imlang salang ka ba pi dan nang ni namar ka jingla ngila banjit bat ladang iba bakla banjit ya kata ka jingla kan long penban ka jingtem ya ka imlang salang bat ya ka lawe jong ki khon kikti ngikum ka voice of the people party ngila jet ya kata ka jingla bat kata ka jingla ka bang ngikum kinang yalam mikwa kalong banginwan ra ya kata ka sansar kadar ka bakhot ka bayang hakalanti jang ka hok hato pikum ki pai ba pi kwa ne manya snokti bangi banwan ra ya kata ka jingla namar ngikum kinang yalam ngi sutho larang yemla banwan ra ya kane ka jingla kane ka jingang no jong abat jong pi kane ka jingang no jong ki khon samla jong pi ka jingang no nakam ta ki khon jong pi ngenom la dalilei ban pankela la ne ngenom la dalilei banwan ra namar kata kada awas ngau ban wer ban khot lang ya pi kum ki nong snong baye jang kamononai lara pi kwa banwan rashi saya kata ka jingla kabaya dai dor na kata ka jongpi kabaya dai dor bat ki khon jongpi kabaya dai dor bat ka sansar kadar ale ngine snok tilang bangi kum ka voice of the people party rengkan ngin yai teli ngin yeng sapret ngin kelan larangi yang rengkat larangi yai rengkat kem artatien bat kempep kata ka jingla ka bangi kwa
ngila ban penulong larakam long mentaru kan long lasai ban larakam long lasai kermen kan long baik lasisi damar kata-kata aku kipat pak ngiladai ban telatya ngiladai ban teladam bakata kajing ot kajing nam jengki kon jengpi ai kan kut na ha kane ka pateng ka jengpi menta naman ngisu tho haba ngiyai serum ngiyai seneng ngiyos ngau sisa ya kajing ot jengki kon samla kai ka baki kon samla kiot kajing ot jengki kalong ya kata kajing bom yo kam yo jam Selalu sangsat dan perkat nak kamtai ki kon ki bai jompi wad hadien bakila nang kila yo ya ka jinang jing start lomba ki jing pule ba per jompi jongki handrai ka kam ka hado kata ka ban yo Badang iskam lada pilek serum seneng haki office sarkar ne hangno pinyos no bai ka jing itu kana kyong tang kitu ki badan jing dei kila ban yo kam Ban ngasosi bandang ya pi man kane nganang wan sunang stain uwe na ki parlok janga udang ya tho ya kata hi kejo ha ka baka konjung kabaladap ya ka master degree ha ka history kalalet ban apply ya ka kampion ban hadian bakaladap ya ka written sa astang ka personal ulay tho yang hadian bai kendo uang basrom pitep kani ka khon janga kala dak ya ka written exam kala pass kala wan sakmat ro handrai banjo ya ka kam wong ngasothu bakane ngong balai kane haba ka khon jpi kala poi sakmat kala yo iki marks ki babyang balai padang jendon jenge kai kata ka jenge wong phim te bamenta hanthi hadiah si nong stain na kamta ka pos pian kipan nangan riulak ban penyo ya kata kakam kata kadai ka jingja ko kilong kmi kilong pa hakane ka juk ka pamta ya ka baki kon kikti jompiro la shai le se pin samat pin salam bakin let thap kam thap jam kam don shu kata ka hok ka sot kam dan syu kajing sisa ban yo ya ka kamro don kam ban itu ya kita ki high level kata ka de ka jenge ka bangi mat ha ka ne ka kenti ka pamanda dai namar kata ka daw ka voice of the people party ngangai scam bilai lamba kilat pathai khubor bakalat dawa na ka sarkar ban wengno ya kitu ki members ki badan kajing ya dai bat kine ki sang hima ba pher na kitu ki committee ba pher ki badai ha ka thungkam tungjam kum ka district selection committee kum ka MPSC kum jo bat ki wei ngila dawa kum ka party ban wengno naman ngi soto balai ngi dawa kamta naman ngi soto baki ne ki brio ki balong member hakito ki committee ki long penban ki mau jenthot na kamta ki kon samla jongpi dai namar kata kadaw ngi hap ban dawa ngi klem dawa na kamta ka jing mentoy jongi ni dawa na kamta ka jing mentoy ki kon baye jongpi na kata daw pajma ha baka ni ka por kaya menta ka long ka baye hado kata ta lara pipai sa kadiang pipai sa kaman ngia tengko mau siang ngia tengko tang ngia ki jinge bat kini ki jinge kinyai ban lada mangaban mapi ngem kelano tayo totongin yak kelano ngawer lang e pi baro tongin yak kelatya ngin yak keladam no bat ngin pek ya kalaway om ya kamenta namar bon nangi ngijukran kaperhat kasi kalong komno kaperhat kasi ngajulap ngalabat iki kam snongro ngalabat iki kam sengbalang ro ngal julap barbor ya kaperhat kasi kabajong komno ngin pek shwa ya kapamenta kabawan hadien ngin sepek
kata kadai karukom perkat kasi hanrei nganganong ya pi barabor ki wei ki jaj benriu jongkau perthai setelah ki kim ju perkat kim ju pek tang ya kamenta hanrei ki pek jero hadien arpo laipo sapo sanpo batchis pasdam kai kabanja namar kai kaban pinsim rai hakane kamenta kan taro ya kalawai kata kadai karukom perkat kasi ngakan mau ha kapor nganang bat kumu rang ba snong ro kojo ha kata ke komiti ngi kren bat ngi ne kren ngalong ye ki ba kaneka kam ladang ile menta kala banlong lasai te kanam la banlong la sisi kanam la banlong hadian khatsana pusnam kan salong komta kan salong ta andrei don na preng ki member jong ko komiti ki ong kono MP mlele ngin siapa mana kata khatsana pusnam ngin siapa haka komiti snong ne hangno hano ngidai ban kenmau kai kabangi snain menta kadai ban trekam amdunaya ka arpo lai po so po san pusnam ter tekum juro haka sarkar jela kai kabaki simrai hayin darbar bat ya kata ka rai lane taka an on pentrikam nakamta saupo sanpo snam ter na taka daw langong lada ki bakla kum kinong mikmat ban syam ya ka rai mentaro kajing bakla ka bahadien lay kalanang jor nang jor na taka daw ko ki pajba to sa sisien ganang penjrong syo ya kajing keranjonga tolong no ki bahusiar tolong ki bapengor ya ka sensar khadar namar ka bor ka ikhtiar jong ka sensar pai ba baro kam dei hanga UMDC kam dei ho MLA ka dei hapi ki pajba na not banong lada pi bet yangi ila jet menta pi tho bangi perform kumno hangtei pinang yai ai ya kata ka jing sania jompi pinang yai ai ya kata ka jing kersan jompi balada pi bangi ngem ler ngem sokhau kata karkom kata ka jing jiet jompi kalang sebei ngem laban perform nganganut banong wada konstitusi jongar mama lada ngangam laban perform hantai kum MDC pila ban wen no yang ngamdam jing snow ye kata kadai ka jingmut jeng perkat kabangi kum ki MDC jong ka Voice of the People Party namar ngi sautu habala jet yangi ngidai ban peni ban ngidai ban le kai kababha na umta upajba tadai namar kata kadaw ha isisnam mi ba dang sisnam kum ka jinglong MDC jongi nila sedang ban peni ki kam ki babon ma hapo ke CDDC banwanra ya kata ka sensar khadar kapkur kata kadai ka jingkwa bat ka jingang not jongi kum ka Voice of the People Party ngangai skam ko ki pajba tong ini sim ya kani ka kabu kum bala ang not ka Voice of the People Party banwanra ya kata ka sensar khadar kapkur tongin sim kabu ya kani ngin ya snok tilang ngin ya don betalang ban ngingek skam ladang ilala ban wan raya kata ka sensar kadar ka bakhoy klampap kalawe ki khon jongi kalalong kalawe ka bapurnai te tangdai nei kinten kublai sibon kublai siajarmo ya pi kinong song barokat ki bayadan nangne ublein kurku ya pi bad ublein kurku langingi baro kublai sibon Boleh sebutnya nam tai ba strong pilar bangi jukot ni babu nam taki cik pasai ke jong pi bat kunjung nam taki sempo perkan ke bat labu khmat sini ku ki pai ba nam song senang tane ko si sendan man khot ye Dr. Bas Kamarwa ban ai jikran kan ko eso bhavana ke singai kubule ke jong ai soda jo ni snong iba pros mabeyang i sketri jong ga snong ba i ki chongpi eso bhavana ke singai kubule ru ye ba strong khar jana bolong chairman
jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ngai kublei ru iba Pulse of Lip ubelong UMDC jong ka authorization kumjuru belong u executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council iba Prosper Rindathiang belong treasurer jong ka party but yeki wegi ki nongket kam jong ka Voice of the People Party lakalong hangni constituency hamairang hangni hamauthorization but kumju ki ni ki perlok jona ki bawan nangte ni silong ya kaban ya ka jing senran lem ha bagi wan cek ni ka ceka but ya kwaru ban age jing ai kuble ke bakerpang i ba jon ru i belong u gerdong juga MDC election mission snem i bedeiru sketri juga East and West Khasi Hills district jongka VBP but kejingai kublei ke bakerpang ka jonga kalong yepi ki paiba ki nong senong jonga ni senong balesi ki senong jogi para marjan ru yang ba pilapolai ke por ke bakodor ke jopi ya ke banwan syaga ni ke biting ya ke ban skau ya ke ege ba ngi don ban pensai na kaliang jong ka party ngai kublei yepi ya ke ni janme namari ke ba pilajit ya ke banwan ban skau ya ke meeting jong ka Voice of the People Party habu piempet ya ke meeting jong ka Voice of the People Party kade ke meeting ke ba pher na kiwei part ki meeting jong ki political party hangni hamba fiwan ngimla abana yepi ya ka syuki ya ban syong ki plang ban syong ki jaga ki ba don hangtu ki ba ngim sim la pin krek kerpang ngim sim la pin krek kata ka bai kali yepi ngim sim la pin krek ya ka bai sha nak benta ka jongpi pipiwan sale ya ka ban ai ka jingker sham ke jongpi ya ka Voice of the People Party ta ka jingker lu min sim ke jongpi but ngasngoba kani ka jing kershan ke jongpi hakani ko rukom but ka jing ya lenti jong Voice of the People Party hakani ka lenti ke ba ngi la ya nodu bangi seng ya ka party ngasngoba kani ka dei ka lenti ke ba ngi dei ban ya namar ba di tangani ka lenti ya ka bangi la ya ka ban ai ka jing sekri ka ba bhan ka benta ka jongpi hadin ba jit economic mat na kaliang ka party ya ka ban ai ka jing sekri ya pi Pilaman, hoy, nangning yung palaban pinbi, ya UMLA, yung palaban pinbi, yung UMDC na kani constituency. Henry na pinbi, legit, yung Dr. Ricky Ejasingkon, kumu MP, Nakshilong Parliamentary Seat, House Nam Arjara Kusa. Hublay Shibun, ya kajing kasyang kajopi, hoy, kumanga kren, wala nang impoy si katong House Nam Arjara Kusa, Arjara Pulay, pada Usnam Arjara Husan, MDC election, Henry ni ai, ka burong sipi ni ai ke jing pertu sipi, yang bapila kersan, met berminsim dalam taka party, ngila janpoi sekathong, Henry Usnam Arjara, Abu Pra, yang hits kem banakan ni kam Mairang constituency, in your open say, yau kertong juga Voice of the People Party, Uban Long UMLA. Kalengong ipi baka ni galenti kapag ngingiya ngisngaw pa di tangan ni galenti kaba nila siya manay ka cingkasan yapi paiba ngiya daga ni galenti ya kaba nom pendon kam daga pisa ka por election day na marbang ngimkwa ya kaba ngin syate syakum hangnu re hangnu hakabang ay daga cingkasakri yaw paiba ni gua ban a ta jing sekri ka ba paka sa pi pai ba namar ma pi philong ki kenra chong ka kam sen sha pai ba de ba philong ki kenra ni wan sa pi om ya ka ban kunbi je pi om ya ka ban the je pi henry ni wan ban pa ni ka jing kersan ka jong pi ki political party haba ki gua ban job ki election ki thiet ya ki bot jong ki pai ba namar ba belai ki thiet ya ka bot jong ki pai ba ki thiet ya ka bot jong ki pai ba namar ba ken yo ban luti ya ka spa jong ku pai ba
Henry ngi na kalian jo Voice of the People Party ngi mi syakmat om ye kaban luti ye ka spa ka pho ju ki pai ba om ye kaban penserwai ka pisa ka badai jong phi pai ba Henry ngi wan ye kaban a ye ka jing sekuri na kaban ta jong phi pai ba ke ke pa pili i ye ki nongelam jo Voice of the People Party hapdeng jong ka jing prasang jong ki party ki bahe ki ba don spa yak ban ngotli yak wake pat ki political party hele ki i ba ki nongelam jo Voice of the People Party la ki long ki mele la ilong i sariki men chwa ka bidangim but nenta kum ki MDC ru ki i ba ki yeng triang halor ko nongrim deina mar ka jingker sang ka jo ki lingba kani galenti ka ba iniya chin la dang anong ipi ya ki nong mi kmat ki ba mi na ka Voice of the People Party la jiet da ka bangi thi de ka bot ka jong pi kata anong ipi ki nong mi kmat na ka Voice of the People Party ki nam don show ka Voice of the People Party kalayo ban thi de ki wai pat ki political party ka jing thi ya ki nong mi kmat ha ka ne ka por ka ba benta ka long ka ba sapa palat ba ka ni ka jing thi ya ki nong mi kmat na ka party ki ba don spa PE ba kam dei tang ne ka jala ka jongi ka dei hang the hadal hiru but pinlap ka policy troikam chong ka party ka ba sensar hang the hadal hi ban pentroin ki wei pat ki political party dak mas pen pai pen pra dak mas uthet ya ki tu ki nong mi kmat kalong kumju hang ne ka jala ka jongi pinlap ba hang ne ka jala ka jongi ki don ki nong mi kmat Kebab keren persyak yaga NPP Minshwa Hagisnem Arajar Arpulai Hafsnem Arajar Arpusaf Henry Minta kita kinong mikmat kila kelong penban kinong yalap kinong penban ta kinong turai na kabenta kata kapati kabat kila ben sisi na bay na marbaki kiton kam ya kaban kli kaspa ho jongki kabali people lut hagapor election ya kaban ji ya kaban thi ya phi pai ba henina kalian jo Voice of the People Party ni snoti kana ya kaban nginnom kala jutang ya kaban nginnom thok yo pai ba ya kaban nginnom ya lamba kala yo pai ba ya kaban nginnom ong ya kaban ho oi kaba ho oi ni yang scam halor ganong rim ya bangin wan sapi bancupan ke cingkarsan jongpi bar kumbaga ong pi long ki kemra ni long tang isakri bar kumbai ba aden ya ga jingkren hagi meeting ki ba ba kinong mikmat kinong tangkum ki daju ya kaban kit ya ka lingkor ya kaban kit ki mar ki mata ka ba pi kum ki pai ba binshet hagi kinong mikmat nakataraw ka Voice of the People Party ni penlong ya katakan kam san himasima dan ka politics kum kata lat ya kaban ay ya kata jing sekri om kum kata lat ya ban penhe spa ya ka penhe ya ka business jong gitu ki bahasa jit kum ki MLA kum ki MDC bat kum ki MP happy pe ya ki MDC ki jogi ya so burom nga ay ka jing ro ya ki nabar hangtai ha Khasi Hills Autonomous District Council but ki Autonomous District Council kinthuk hang thia Giant Hills kam don ka no an ya ka ban khang ye ki ya ka ba kinthi se ki wei pat ki political party henwe ki yeng scam halor ka nong rim ka jing yeng scam jung ki halor ka nong rim ka long nimla ya ka ban khem ai burom ya ka jing long scam ka jung ki ya ka jing long bet ka jung ki but ka wei de ka da ko long ba phi legit ki halor ka nong rim jo ka Voice of the People Party hoy ku bai ba po le la kren ki pai ba ka legit economic mat halor ki nong rim jo ka Voice of the People Party ka ba phi kum ki pai ba phi la kwa phi la thrang ya ka ban pin urlong ha kam san hima sima phi legit ya ki candidate jo ka Voice of the People Party what la phim itho ya ki ru wala phim tip ka kerteng jongki wala da phim itho ya ka dur ko jongki hele pijit ya kinong mikmat menakani habang alay ya ka meeting hang thi ha umsning constituency haga wei ka sinong hami perlong ya ka pocket meeting
EMDC jong kata jong ka constituency ladon but ita iwe long kami yang yong menta kami ngalayo yaw MDC jong mar menso hapor mga thebut ngam tip nga thep yu ru hindai nga thep haga BPP te hani ka jing thep ko jong pi ka jing kersan ko jong pi halor ka nong rem ka penlong ru ka amin sim ka ais pen scam ru yagi MDC jongi ya ka ben yang scam halor ka nong rem jong ka party kumjuru menswa pila jadi Dr. Ricky menswa bangi ai ke tiket ya kapan yele ya ke election MP hoi Isra Ricky dei bai ong hito ai tiket ye yang banyele ke election MP henai na kaliang jong ka party ni snoba une orang ba undei uwei na kirang ba kiba bet ya kapan yang ya kapan yele gini election MP bat ngila penmi yei bat ngila terwasau pai ba kempat tep dan kong leng kidon kiba kren ru yang kiba phak message yang agi ang ba bali himji te kiwe kiba khamla ban kren haba isari ki kren ngam snow bakadai kata ka jing kren ban yele election na kamanta ka parliamentary constituent election kisngau ba kene ka jing hak niam hendak ngisuong iki kali ke jinjit ke parti ijit yo brio bukan sai de ke jingkar sang ke jopi ya isariki nila yo MP bo kekle na kabanta ke pai ba nila yo kung ke jela ya tong nong mikpat uba nila wanra kaburom ya ke jela ke jongi na ulong urang ba belong UMP ubatroi sitom na kabanta jopi long sisa usakri jong ipai ba ubam sentengka la jong ka buit ka bor ula ai ka jing sekri ka papa kan ba ilala manle na ka benta ka jong kani baro ka penlong ya kinong mikfar ki jong iban trei na ka benta ka jong pi dei na mar ba himsem la de ya ka bu ka jong pi hagador jong pisa henry pilaan da ka jing smur ka min sem jong pi bat kani ka jing kersan ka jong pi ngangit scam bakandang scam bat kanang scam bat ngakerpa de piru ya ba pina ya selok ya ki weipat ki bompat sempang ki bompat shai ya kanong rem jo voice of the people party ya kaban ya khot ya ki ban a ya ka jingkersan ya ki nong rem jo voice of the people party nama ka voice of the people party kadon ya ka jingtu haka ya kaban wanra ya kata ka jing pin phapat ban penempat ban pin galadur ya kan ni kejela ka jung habang yung penpapat penimpat penkaladur ika jala ka jongi pila penkeli balai ba piong gumta kay ka jing jala ka jongi hindi kay ka ba nga kwa ban bu ika ni kalomba ka jala ka jongi kelamat kara experience kiba bon kita ki jingno sibon ki jing akan ki lang kasalang ka jongi ya ki ni don kam ban khlepat ya ka jala ka jongi pai ba ngangit scam ba ke jingkersan ke jopi ke voice of the people party kam dei na kanu kanu kadaw kam dei ta na jing roi kong deng kong na henry dei na mar ba pi snow tho ye ke nongrem jong ka party ba ba pi kersan ya ka party da jing sung tho ke jopi ye ke nongrem jo ka party ngam don jing ardatin ngam don ke jing susmi ngam don kata ka jing ting banong ba pinam kersan su ya ka voice of the people party ngangai scam but hinang scam but pinang kersan ya ka voice of the people party namar bang ni na kalian ka voice of the people party ngimpat set kala ya pi upai ba isariki impat set kala ya pi kiamale ka voice of the people party kimpat set kala ya upai ba jong ki constituency ki beje but khamtam ya upai ba jong jala KMDC ke jongi kimpercet kala ya pi pai ba hidangai da kajing sekri kababha na kamanta jong pi pai ba na taraw habadon ke ni kajing penthame habi menta kay ka kini ki badon ban persya ya ka voice of the people party ki kwa tang man pini ban pendok man sim ya ki nung kersan jo voice of the people party khnang ba phinom kersan so ya ka party ba phin snow ba o ko voice of the people party kala do ya ka bor jong ka ti kumungin kersan ya ka voice of the people party henry kum ki nung kersan nga ai ka bin sim ni pi nga ai kata ka jing shan ji pi ba
Nagaliang joko Voice of the People Party ngimpat set kelaya pi bat ngin yai troi nakabanta jupi. But kumba pila kersan menswa. Nia khot ia wer si sen pat yak ba pin scam yak a jing kersan ke jong pi yak a Voice of the People Party. Hoi kumalaom kadon ke jing pen thami kadon ke jing persang mentang man pin I baka Voice of the People Party kalahiar hanong krem kipini kumno baka party BVP kalahiar kala cakom khat heneng anong ipi kito kibami naka Voice of the People Party kabaki ong baki bimi naka Voice of the People Party balik kersano ika MPP kidai kibri kubala mi lepa nado ka MP election kilami nado ka MDC election kimdon mi haka Voice of the People Party like no ki kersan liba ardan hosem arjar apulai ka MLA election Henry ki up yakani men pinni kubor banong ba cakom khat ka VPP hang tai hanong kram ban pindu ben se mi pi kinong kersa ngalang yo ben yakren hang me kini kisi berkinong yalam jongka party berkinong song snong tai hanong kram giong ba house name ala jangar rupra iba arden in nang tam khamun syu nang tai naga constituency inang yo kanang kijingchop ka ba khamdon burom house name arajar arupra nadraw pai ba or perki kuslay kadon kijing persang banong ba o ka meeting jo Voice of the People Party kalahiar kilaw wan ban pin ya jak da khana keleng henay pai ba nagalian ka jong ka Voice of the People Party ini scam ba pi ay kersan ka Voice of the People Party pi ay kersan omtang nakabentangan ka bay election nakabenta election sa Lok Sabha henry phi kersan du nakabenta usnem arajar pra ka jing kersan ka jong pi usnem arajar pra kalong ka kham don kam sibune nagi way pat ki election bale namar ba ka state government ka dei ka sarkar ka bala ban wanra yagi jingala ki bakta direct yepi upai ba ho ka district council lu ka long beran kam hele ka district council no yepi ka don tang si po hot way tadi ki subject haka kamla menteri palat namar ba kaduna ka subject ka ba constitution ka ay ka district council na Lok Sabha lu ngono yepi kalon kata ka jingdon kam yak bantroy na kabentaw pa iba Henry ki subject ki badon hang the hadelhi kiti ki subject ki bedai but ka India level Henry ki bon ki subject ki barakta ye bhi pa iba hagane ka jilla ka jongi kadai ka sarkar jilla na dana flap ba hagini ki snambal leino Pio iba bon wat ki union minister ki minister nang the na Delhi habaki yo lat ban long kum u chief minister jo kanu ko sarkar jala u resign na ne ka resign nang thi na Delhi ya ka ban long u chief minister na ne ka chief minister jo ko sarkar jala namal baka sarkar jala ru ka don li ka bor ka ba kraw shibun ya ka ban trei na ka ban ta ka jala ka sarkar jala kadon haka yaka bor yaka ban pet yaka koi kya ka sarkar jala kadon haka yaka bor ban pet yaka jinglang tingsta ka sarkar jala kadon ban pet yaka shongsuk shongshan kadon haka yaka bor ban pinbe ban yada yaka kindo was yap bat kiwi ki subject you know ipi pai ba tin la da pi ailat yaka Voice of the People Party house name araja rapufra kan long ka jing suk jing shan ye pi upai ba habang ya pe ya ka jing nang ka star ka jala ka jongi kalong ka ai ka basgo diaw sibone ki paralok jonga ki bami nagi wai ki jala menshwa ki puli ka ne shalom ya ka ban yo ya ka jing hikai ki bapura ka jing hikai ki babha ki lek bat sa ki wai ki jala ka jongki ya ka bagen long kinong mikmat ya ka bagen long kita ti officer ki bahe pergi buat ki bana sa bar jong kanor isu ki dangwan ban puli hang te ya silong hendeng nong i pimenta ngarang i kendu i kini kino hikai ki batroi hang te haniu ki badai lagi wai pat ki jala
ki kren ya kani ka kentin kiong bang nasnusi bandio ya kata ka jinglang ki start hang ni hajala Meghalaya bakada hiar hadu kata but kadau tenrai hi kiong kabdai ba omangi wat ki brio na bar ki ya kata kiong bakadai na barba ka sarkar kampe ya ka jinglang ki start balai pai ba anong yupi ka jilla Meghalaya menta ka khamsniu haga jinglang ki start ban ya ka jilla Bihar ka wei ganong ba nadu usne marajara ganong yupi pai ba ya ka kam sanyi masima haga jilla ka jongi la yo ban rung da gitu ki ba perkhat baga kam sanyi masima ka kam politics kadai ka kam ya ka ban lejele business hangtei kikim yo issue ipi pai ba komuta pai ba ban ai kata ka jing sekri ka paka kata ka jing sekri ban wanra ka roi ka par ba bon kiliang hindi ki tang kumno bagen yo ban le business nadara habaha karukom terikam benta habagi ong ka roi ka par ha ka ni ka sarkar ka benta berwat agi sarkar ka kham mensyuaru ha ni ka jela ka jongi ki khen be tang ya ka tu ka roi ka par ka ba kihi ki yo ban penterikam bat ba kihi ki yo ya ka kam ka jam nang tu bat ban pen ai kam ai jam ya ki tu ki badon hasenda ke jongi nak ta kadang menta habi ye kren ya ka roi ka par ki ye kren be tang ya ka ta ka jingtai henrengan ong ye pi hang ni pai ba wat kita ki jingtai ka ba ki tai lu ni dei kom ki pai ba ban bo ya ki jingkali hatu ki ni ki jingtai jong ka sarkar kawan rane em ka jingmentoi yau pai ba but kini ki jingtai jong ki sarkar kalong ne em ki jingtai ki babha bun ki surok sna masendep sna tangkanu katu kanipor lajotno kasurok repair tang hadian katu kani apnai lajotno ni kum ki nong snong ni don ya ka hok ban keli ni kum ki pai ba ni don hok ya ka ban keli ya kani ka sarkar ba ya ki nong mi khat ki jongi ya kata ka development ya ka ba ki wanra hatu ka development ka jongki kalau man implementoi ya ki lane ban wanra sisa ya kata ka development ya ka ban mentoi upai ba nganong ibi pai ba kasurok lada kila dei ban sna sisa kumba dei ban sna nganong ibi kan khamne ban habane kasurok haja kam ban kam repair no lada iban yo ban penan kam yo to pisa jong pai ba nakabenta ki wei pat ki benta kiron ki jingtei ki ba ngayo inganong ibi pai ba ki ba ki latei ki ba ki tu ki badan hajan bar kinong me kfat ki jong inglayo i ka jingmentoi henrei ka jingmentoi upai ba kimyo ya ka jingmentoi ngani tu ipi ka way constituency utaw way maliw latrei uang banglawan ra development wan ra ta ki jingtei ki babuon hata constituency henrei kita ki jingtei andala deptei upai ba umyo jingmentoi ai na kita ki jingtei lasna ya ta ka yaw kinong rep henrei hadu mentar andala deptei ya ta ka yaw kinong rep wat sikilo ujur benyadi yang taruh kimpat jadi lasna ya ta ka hospital jong kini kit kamdi ka hospital ka dispensary nak mata kimarat henrei kiethu kita ginong song sunong haba kilet ban pan ya ka dawai buat ka dawai wi om dan dawai hakata ke dispensary hakini ki badon ka bor menta ki kwa tang ban pini sabar ban pini bangi don ne ta roi ka pa henrei ka roi ka par kano siriang kampoi so pai ba salansa nang tadaw kidon bong ba kibaroi kila roi henrei ki par kila nang par namar bakar rukom yo jing mentoi kamlong ka salansa so pai ba ki pai ba ki babon kim yo e ka jing mentoi namar ya gitu ki benta ka roi ka par ka ban yarap yo pai ba ka sarkar kam sim la sim jingget kle ai goem ganai pi ka nuksa habam ya pe yenujor ya ka jingram jo ka bai pule hang ni hajala ka jung kalong sausha sansha banya ka ba ki samlah ki weipat ki jala
ki penut nakabanta ki jing puli ki jongki namar hagi we ki benta jong kanot is ki jongi habagi let ban puli bon ki puli ha ka skol sarkar la ne ki skol balayo jingrap na ka sarkar henne ke ei ke baja kalong ba hang me hajala ki jongi ki kena ki ba pli ki ha ban ban puli hagi school private hagi college private ki ba remdor but henry kai ke basursi kalong ba wat haba kila sew ke jing sew ke barem hendai kim sim la yo ya ka jing kai ke ba ha nakalian joko voice of the people party ngala depen bisa ngala depen pet ya gani but ngila rairu bahaba ka sarkar jela kan ha po ka jing sensar ha po ka board joko voice of the people party ngindawan ra ita ka policy tray kam ya ka ban yarap yo pai ba unnom ha ban penut daki pau hajar badaki lak nakabanta ban pinpuli ki khon ki ti ki jongpi hangani ka jela ka jongi mentale pi babon ki minister bon kita ki badon hakabor kelas jang mentai wat ya kaban seng ya ki hospital private ki jongki nganong ni pi pai ba lada ki badon hakabor ki balong kum ki MLA ki balong kum ki nok sensar balong kum ki minister ki sedang ban seng ya ka hospital private ki jongki hatu kinle ai nakabenta ban pinklan ya ka civil hospital hatu ken pinklan ya ki CHC ki jongi hatu ken pinklan ya ka PHC ki jongi nganong ipi pai pa kenom le ya kata namar laraki le ya kata kenom yo nong shu ki hendai ki kwa ya ka ban pen yo nong ya kita ki hospital la jong ki jongi na tana pai ba ni kum kinong song song jong kane ke jela ke jongi jong ka bri nyo trap ke jongi ni dai ban kut jingmut ya ka bangin kam ganti banong ba ke sibot ke jongi ka bangi don ki kti ki jongi ni dai ban wanra ya ka jinggala ha kan ni ka jela ka jongi ni dai ban wanra ya ta ka sarkar ka ban pe na ka banta ka mintoy lang jong upay ba pai ba ya kwa banyak khot ke were hi ya ka phen ai ka singkarsan ke jong hi ya ka nong rim jo ka voice of the people party ka nong rim jo ka voice of the people party la pension nong rim halor ki artali kimat ki baron kam kata kata ka bai iba strong kharjana ila yo ban kren ka long man wan ra ta sensa khadar ka ba khu ka ba suba haba yo yang tak kom sensar ka ba khu ka ba suba ka ba light ka ba msap hanoi pi pai ba ka jing im jong pai ba kan long ka ba sok sibone haba kinong yalam kem long ki ba bam sap kani ka jing bam sap aka jela ka jongi ka pinmi sibon ya ki jing e na ka benta kinong sok snong ka pindukai ka mensim jong ki kon samla berka wanra sibon ya ki jing e aka jela kan oi pi berkat nabi lada don ki officer ki ba bam sap Hadon ki minister ke bamsa ha jaga ban poi ke jingerap so pai ba ke jingerap kan jano sitang nanti urajiv kan hi men swa ukuran dia kan uang ba naga sispa tinggal belamang ke sorka naga bentau pai ba sispa ting kandai san tingka ka jak lentino berkapoi so pai ba tang san tingka naga liang joko voice of the people party ni kwa ban pentikna baka pisa chong pai ba kanom ja na ta daw ki MLA chong voice of the people party ha baki pentre kam ya ka MLA scheme ki pentre kam ha ka dor ka ba shai bau pai ba un yo ching tep bau pai ba un yo ching mentoi ling ba kini ki MLA scheme ki ba ki kom ki MLA chong ka party ni dan man ai show pai ba bon ki MLA kumnu ki pendon kam ya kemel scheme ru kimla ban pesai show pai ba nakaliang joko voice of the people party ni trei halor kata kanong rim paka pisa jong pi pai ba kan de ke pisa ka ba pi de ben yo ban pendon kam ho ya ka nakaliang joko voice of the people party ni kwa ban wanra ta sensha ka khada ya ka ba ka jingmentoi kam de ben letang sakitu ki badon hakabor ya ka baka jing mentoi ka nom letang hakat kitu ki bia jan bat ki badon hakabor
hende ke jing mentoi na sensar ka khadar kan long na kabenta jong phi pai ba katakan ni kom sensar kabangi na kalian jong voice of the people party ikwa nakatao man wan ra yak ta kom sensar nim wan man thiet ik vote ko jong phi kumat pen long ye phi kum kim mra yak ban thiet taki sanspa siajar ahajar hende ni wan ban kerpat ya kata ka jingkar syam ke jong phi halo ka lenti jong ko hok ka sot ka lenti jong ka jing te priu ka jing te play haba phi bi kershan yang ni lingba kata ka lenti ke badai ka lenti jong ka jing te priu te play na ka liang jong i kum kinong yalam jong ka voice of the people party ru ngen ai phi ya kata ka jingkar shan ay kata ka jing syakri ka ba te priu te play bat ka ba pensyong rim ha ka hok ka sot kata ka lenti jong ka jing khul ngana ye phi pai ba kani ka pengalaman kamdai ka pengasyukuran ngala yo i baha ki tu ki bri ki ba yo kam yo jam ki ba trai dei na mar ba ki yo kam ba ki thu ya nur la ne ki penbam pisa kanong i phi pai ba haba ki trai ru kim salia menteri nakabenta ka jing mentoi jong ki tu ki ba dei ban yo ya ka jing mentoi kim trai hok berkim salia namar bagi snow baka tuka kam kabaki kiyo kadai kata baki la dathi ngata raw kim ai ka jing sakri ba pha se pai ba ngang la hi kata ngang pi hendai ngai yi gitu ki bada yo si sai ka kam da ka lenti jo ka hok nyar ngan ong yi pi pai ba ki ban trei khem ka jing kle bon hi na ki trei da ka jing kle na ka benta upai ba te kom joru ye kinong mikmat kiba phi jit ling ba kalenti jong ka jing sisya kalenti jong ka hok nanong ye phi kin haban trei na ka benta ka jong phi na mar ba phi bila ai halor kalenti jong ka hok ba phidang don yak da hok bendawa ya ka jing sakri ke ba janai naki nakaliang ka jong a kum kortong jong voice of the people party kan ka bai election nan che thu ep kin diak kalenti ya ki jong nga nadu mensuang ngai ba kakam sanhima sima kadai kakam kaba kentang ba kakam kaba rai na kabenta kalawai chong kinong song shnong swabai ba arden in yalap yata clean politics hagapor bangadang khna hagapor bangadang le hagjing puli ki jonga yakin ma lodon kita ki para samla ki ba kren kumne ki bong ni kwa ya me ba men long secretary jong ka seng samla jong kadong ngong ye ki lada phi kwa yenga bangan kit kam ya ka seng samla jong kadong ya kwa ya ka ba phin a ya ka jingkular na ka liang jong phi kum ki para samla ya ka ba phin nom lek pan by boss ban lek picnic ha ka por election nga dawa na phi ya ka ba phin nom lek pan pisa naki toki bakwa panile election ban yele kai tamasa hendai la dapi ong bangin ya traibet nakabenta ka jing bha jo snong ngantrei hendai la dapi pha yanga ya kaban lekpan pisa nakabenta ki tu ki bakwa panile election yong ipi ngan nom tre ban long na marba ka jing bam sap kasdang na kita ki kam ke ba phi kwa ban lekpan nabar hata kapor pada kimla bapli prasamla ban sungthu ya kata kiong kata te ka bomla long nata kata kim tre hidu ban perlong yang aku tahu sekretari ke bakiwan ban kren ya kawangan kit kam hata ka seng samla hausnam arajar kha khalai hangapor baseng ya am adbi party hangatu por kalau don ka jingki phalo arti delhi ban jale iki election klem kata ka kicing bamsap nama Arvind Kejriwal ulayalap ya kapan wan rata sensara khada kapan yalap ya kipai ba ngakum ubangit ya kata sensara khada kapan train na kabenta kipai ba omen train na kabenta kiba don ya ka business kapan benyo pai ba tang ban bentoy ya ki businessman ngalano ban ai ya ka contribution ke jonga na kijingsen yang ke jonga siya ka am adbi party padahal tu kapor ngakwa bahang ni hame kali ka jongi rukin mi kiban tray nakabentaw pa iba tiya ba ngayon badang don kibriyo
kiba try halor kan nongrim kaba kim ai pisayo pai ba ha por election ngak kloy ka ban ai ka jingkersan chonga ban lek theput hakum wi kita ki kandidat henry ya ki tu ki kandidat kiba ai pisa kiba ai kya ka por election ngam jutre si ban thep na marang next cam bangat dip bakini ki kandidat kini ki kertong ki ele election om na ka benta ka jing bentoy jong pai ba om na ka benta ka jing bentoy jong ki nong sok snong henry ki ele election na ka benta ka jing bentoy ka jong ki kini ki ba thiet ya ka pisa chong jong ba pendon kam da ka pisa ka por election ki dei ki ban penjot ya ka imlang ka salang ki dei ban penjot ya ka lawai jong ki khun samla ki jong ki dei ki ban penjot ya ka roi ka par ha ka jela ka jong na ngam tre pen thep but iki oi don ki ba ngorem banong ba udei bom chu thep but nga ka dei ki hi sha ba ngam chu kham thep but ya ki tu ki ba pendon kam da ki pisa ka por election ti haba iba ardan ilami syakmat ya ka ban yalap ya ka ni ka clean politics campaign ni iba ardan udai ka lawai jong ka jela ka jong na da hosem arja khatsa hanga por bile MBC election ngala thep yo to candidate bayang na ka party ka ba iba ardan ila yalap ya ta ka clean politics campaign na marangit ba dai tangan ni galenti kaban yalam yangi hata galenti kaban ai ti sikari ba hanan tau pai ba henry utaw bangajit ufet no sa kaway kaseng kato ka pendiaw ya kabin save ka jung but hadir pan ngi iba kumno bagini gibriyo kiba iba ada ni penjob election nganur ba nang ba penjob election dai namar ba iba ada na tray sitom heneng yo iba kumno ki kroy pan kentat iba aden ngai iba kalawai ke jungi katu te kalakut hausam ajar kapra hadir melio ika sarkar MDA warna tu po ngala shu namar kala don ke jinggelah kan ika sarkar ka jalan ngala shu kmi nanti le se bakan bah banyak kalau sarkar ka ba ilayo mensua henry hadin katu kani nyo ipin ban bakar kom senchar jo ka MDA kalau ka ba khamsne ushu banyak ki weipat ki sarkar ki ba mensua nganong ibi pai ba ka wei ka ba khamsne ko long ba kas ngimla bandan bagai NPP ka dei ka party ka ba kwa ban penyar yo tno mutenda ki jongka shagi weipat ki jala om tang hang ni hano isinrei kana kwa ya ka ban penyar ya kata ka jing tere kam ko jongka whatsabar jongka not isu but nanganu kan yo ya ki resources langnu kan yo ya ka tingka nganong ipi katalong jongka din nang ni namikhalaya nata kata ka 4% share ke MDA halor ahapo ka jingalam jongka NPP ni i ba kita kiskam ka way hedin ka way kimi ni ki kot kubor bat mental ni iba lak don kata ka jingthang ya ka ban benda ya ka khendo ka siapa jongi saki company ki basabar nganong ipi ki ban ki company ki banabar ki breu ki banabar kira kwa ban yo ya ka jaka ka puta ka jongi hangani ka jala ka jongi hinrei namar bangi don ya ka land transfer act kimla bande ya kata ban bypass ya ka land transfer act kile kumno kani ka sarkar ka bamenta kaya keleng ya ka ban thiet ka jaka nagi pai ba bat ya ka tu ka jaka haga kerteng ban wanra ya ka development ken a ya ka jaka sa kini ki priu ki basaba bat hatu kan no utrai snong yo jimentoy tingi i baka jing jongki khon samla ngi i baka jing jongki nong sok snong ti habai ba aden i khot yang house nem arja rahway ya kaban seng ya ka voice of the people party ya kamen sim ya kaban dia don benta ya kaban ai gakti kamon gakti gadiang ya kaba iba aden bari sariki kin yo menteri na kabenta kajela ho itu ko por bangas don baka voice bangas seng ya ka voice of the people party but kiwe kiri orang ba kebelayalam dai ba aden bat isariki ngarung sa ka party om ya ka ban yale election ngarung sa ka party ya ka ban penklan
ya ka Voice of the People Party ka jingmu ka jonga kalong anda ka Voice of the People Party kala klan ngangan kinyo ya ka jing yadai ka jonga bat ka politics Henry haba kinong ilam cho ka Voice of the People Party kinong ba nang don kam yapi ya ka bandon ha Voice of the People Party ngaru nganang don ha Voice of the People Party hadir ka jing kano jongi Dr. Ricky Jesengkon ka Voice of the People Party kala ibet ya ka ban jit ya nga ya ka ban pha ya ka bangan yale ya ni ka MP by election da ka mensi mo jing sauret nga priang ya ka jing terwa nga priang ya ka jing pha jonga party ya ka ban yale ya ka ni election nga yang scam halor ga nongrem jonga Voice of the People Party ya skomu ya ka Voice of the People Party ka balabi ibet yang ay kabanjit bangan yale ya kaniga MP by election nga nga priang ya kata da kabensi meeting sore but habang yang ya kaniga election kanong ipipay ba nga yang halor kanong rim nga yang halor kita kijing trang jong Voice of the People Party but ngang yai don but ngang yai tray nakabenta ban pen khan ju shu ya ki nong rim jo Voice of the People Party ya ka ban ai ka te jing sikri ka ba bhan ka ban ta jong phi ki pai ba te na kalian ka jong ang anong ipi ngamla ban ai te jing kular ko ba kular ki wei ki ba kren da ka jing snow ti kana hende ke ai ka ba kwa ban kular se ki pai ba kalong bangan troy sitom ya ka ban ai ka jing sikri na ka ban ta kipai ba jong kani ka Shillong Parliamentary Constituency pergi pai ba jong kejala kata kadai ke ba don man kular but ke ba gan kular kalong kom ba kini ki MDC jongi kila tray ngaman pen klan ya kata ka nongrem jong Voice of the People Party ngaru ngale kumju but ke ba kwa ba ni thui piang ini ka nongrem jong Voice of the People Party na lor kata ka bangi ong ka clean politics kadai de ka nongrem ka ba ngintray na kabenta ka jingmentoy jong kinong sok snong jong gani ka jala ka jongi kata ka de ka nongrem ka jongi nakata daw nga ay ka purom ya ka executive committee jong ka Voice of the People Party ka baran hangte ya ka HDC ya ka balan shim ya ka ni ka sinjam ya ka ba kinom ay ya ka trading license ya ka bling it ka ba ya company ka barabar ya ka ba kwa ba business hakani ka jala ka jongi namar ladawan ka bling it hangani ka jala ka jongi ki pai ba jongani ka jala ka jongi hamtam hangte ya sosyolong ano yepi kindu no ya ka lat kamay jakpo ka jongi ni na kaliang joka party niyong ba nginbo ya kata karoy ka pa nginbo ya kata kajing baha jong kinong soksnong jong kitray jala jongi hakmat inbu yaki wei shadi hoy no yepi ya kani ka rai la yo ban sim dei na mar bangi ngila ya ka de ka lenti ka ba omdon batte ba khum yangi ya ka bang ngim sem la sharam hangno ru hendengi sharam hafi pai ba chin la da ngila sharam hangno ano yepi ngatharai ki MDC ki jongi kila ai ya trading license ka blingit namar kanu yepi ki company ki banabar ki kloy ya ka ban wat ban ai pisa wat ban ai kita ka pisa sya kitu ki badon ka bor ban yo ya ki trading license le ban yo ya kita ki license ya ka makin le business kanu yepi la dei ba ke dei ka waipat ke executive committee ada ki waipat di parti ki badon hangtai ke HDC kinom perkhat igini ginong bu dukan kibalete ki try jala ki jongi kibadai ginong song slong ki jongi kin perkhat be katnu kenyo commission dan katnu kenyo ya ka bai ai trading license na dala pai ba kumba ila kular sepi ya ka bangin tray na ka benta chong ki pai ba ngin ai tray na ka benta pai ba agan mau harapor biyalap election na ka benta ka KHDC habi ele keleng yang nasa jawab ya kani ba nakaliang choko Voice of the People Party ondang ilapoy hangtay head district council ke ay ka ba nginle kalong ba ngin ya dai ka kindew ka siap khamtam ka kindew ka siap jong
karai. Naman iba hak ni kapor kabenta. Ya ke kendo ke siap jong karai la yo ben pendon kam bakla di katu kani. Nakaliang jong ka party ngala kular siya upay ba. Bat minta nakaliang jong isi kila shimya kata senjam ya kaban yada ya kendo ke siap jong kirai ya kaban pendikana bagi kendo ke siap kenlong nakabenta ka jing mentoy jong kinong song snong. Ho ya pedang jing persang jong voice of the people party. Kidibon giba pentane sagi waipat ban yatho khala thok sagi waipat ban ong boka voice of the people party kadai giba persa yakiran ba snong kadai giba persa yakinong sensar snong nganong ibi pai ba nagaliang joko voice of the people party ni kwa ya kaban ai bor sepi pai ba hoi habak kidor ki rang ba snong ki sim ya karai ki dei ban sim ringkat bat karai jong kadorbar kabamut upai ba udai bentip ya ka ei ba ki rangwa snong ki sora snong ki sim ya karai men shuang anong ibi ki bun ki rangwa snong ki bomyai ringkat bat ki pai ba ha ka snong ki trai marwai ki le marwai henry nakaliang jong ke isi jong ka VPP ki le sim ya takarai ya ka ba ki rangwa snong ki soda snong ki dei banyai ringkat berpai ba nakabenta kabha kamiat jong pai ba namar bangini ngai kabor ha ka sensar pai ba ka syong hagakti jong phi ki pai ba berkata ka di ganong rim jong ka sensar snong sensar thau ha ka ni gabri unyuk trep jongi natara pai ba nge khot nge weri phi yak ba pinwan a ya ka jingkar sang ka jong phi nakam ta voice of the people party kumba fil ay ka pobra menchwa but nakaliang jong ikum ka voice of the people party nginom set kelai fi pai ba kumba nila kular but nimsem ka set kelai ya fi te ban pen kot kin ka jingkren ngai kwa ban ya khot ye were fi yak ban wan sakmat yak ban ngin yo ban pertapra lai sin lai wat yak ban ngin ay ka jingkar sang ka jongi nakabenta ki nongrim ka voice of the people party yak ban kersan ki nongelam ka voice of the people party ya kabang ngin pindi kana bahusem arajar arpufra ngin yo ya ka jingsen char chong voice of the people party hagani ka jela ka jongi ya kabang ngin yo bantroi naga benta ka jingmentoi chong ki paiba utau paiba uba kup siliang uba sem siliang upaiba kup tana kunup kup tana upaiba ubadon hangane hamadan omdei tangmanyo at ka jingmentoi chong kita ki bangi ong ki high level kata kadai ka thong go jongi tingi ya khot ye were phi ya ban wan sakmat ya ka bangin ai kita ka jingkasan go jongi ya ka bangin perta da wer niu yo symbol jong ka party so ba ban wan sakmat ali ya khot ye phi ban ya wan sakmat ali yan sa sakmat